Ha ka jingïalehkai FIFA Women World Cup kaba hap ha ka Group E, hapdeng ka Netherlands pyrshah ïa ka USA. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Netherlands ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 17 lyngba ka Jill Roord kaba ïalehkai na ka club Manchester City. Bad haduh ba kut ka kylla step, ka Netherlands ka la tam da 1 la 0. Bad ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 62, ka USA ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid lyngba ka Lindsey Horan, kaba dei ka thei ïalehkai na ka club Lyon. Bad dei lyngba kine ki shi kol ym don shuh ba lah ban thep haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group B, hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka Nigeria. Ha kane ka jingïalehkai ka Nigeria ka la jop da 3 la 2. Lyngba kane ka jingjop, ka Nigeria ka la kiew sha ka kyrdan ba khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point, katba ka Australia ka don ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group E, hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Vietnam. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Portugal ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 7 lyngba ka Telma. Bad ha ka minit kaba 21, ka Portugal ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba ar lyngba ka Francisca Nazareth. Bad dei lyngba kine ki ar kol, ka Portugal ka la lah ban pynlem ïa ka Vietnam da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group G, hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka South Africa. Ha kane ka jingïalehkai ka South Africa ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong ha ka minit kaba 30 lyngba ka Linda. Bad ha ka kylla miet ka South Africa ka la ïoh biang ban thep ïa ka kol kaba ar lyngba ka Thembi ha ka minit kaba 66. Hynrei ha ka minit kaba 74, ka Argentina ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong lyngba ka Sofia. Bad tang hadien 5 minit, kata ha ka minit kaba 79, ka Argentina ka la ïoh biang ban thep ïa ka kol pynïakhaid lyngba ka Romina Nunez. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar kol. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka Argentina ka dang don jingma ban ïoh rung sha ka round of 16 ha kane ka World Cup kaba mynta u snem.